Ha kawei ka shnong la don uwei u samla uba kyrteng u Rilang. Une u samla u dei uba sngewtynnat bha ban pule kot, bad u dei ruh u samla uba minot bha ha ka jingpule jong u. Namar ba u don ka jingthmu ban trei kam sorkar naduh ba u dang khynnah. U la angnud ban trei kam sorkar. Kumta haduh ynda u la rangbah ruh u khlem kylla kata ka jingmut jong u. Hynrei u la trei shitom bha, namar ba na ïing jong u ruh ki duk, te u kwah kein ban ïa kyrshan lang ha ïing khnang ban lait noh na kata ka jingduk. Te ha ka por ba u dang pule u la ïoh ka jingïaroh na ki nonghikai bad kumjuh ruh na ki kmie ki kpa. Namar ba u smat bha ban pule kot bad ba u long ruh u khynnah uba stad lypa, saba u trei shitom hi ruh, te ka la nang arshah shuh shuh kata ka jingstad jong u. Te une u samla u la pyndep ïa ka jingpule haduh college, kata ka mut haduh degree. Namar ba ha ki por mynshuwa ynda la dep degree, te ka mut la dei u briew uba stad bha. Te dei na kata ka daw une u samla u la trei shitom bha bad miet bad sngi. Um ju shong kli kti, hynrei u im ban minot thap ha la i jong i jingpule. Namar ba u ngeit ba ka jingstad kan dei ka nang ïarap ïa u ha ka lawei jong u. Hynrei kaba sngewsih ka long ba ynda hadien ba u la dep ka jingpule, ka jingim jong u kam shym la long kumba u mutdur bad pyrkhat. Baroh kaba u angnud kam shym la seisoh. Kumta u sdang ban khih khuslai ïa la ka jingtrei shitom kaba u la dep trei baroh ki por kiba u dang khynnah. Kat haduh mynta ba u la rangbah, um shym la pynsep ei ïa la ka por kum kiwei pat ki para khynnah, ki para samla. U Rilang u la thoh application man ka taïew bad u la leit interview ruh man ka por ba ki khot. Te ynda la dep kita baroh, u Rilang u ïoh feedback beit kaba bha hi, da kaba ki ong ïa u ba phi dei u briew uba biang ba phin trei ïa kane ka kam. Tang ba kaba sngewsih pat ka long ba ym don kam mynta por ba phin trei. Te ka la shu kut noh hangta. Te u Rilang u kmen ha kawei ka liang bad u khuslai ruh de ha kawei ka liang ban ïohsngew ïa kita ki kyntien. Namar ba lada un sngap ba ki ïaroh ïa u, u sngewkmen ka mynsiem. Bad lada un sngap de ba ki ong bym don kam shuh ban trei, u sngew pangnud ïa lade. Namar ba u sngew ïa lade ba u dei u briew uba sniewbok na kiba sniewbok tam. Te kumta shi kumta ka jingim jong u Rilang ka long. Hynrei ym don ki post kiba lait kam haei haei ruh, ym ju bna. Shu jar jar beit kat shaba phai. Te u Rilang u la shu khuslai miet step miet sngi. Katba ha ki por kiba u dang pule pat de, miet step miet sngi u Rilang u la pynlut por ha kaban minot thap ïa ita i jingpule. Katba mynta ba u la dep ban pule pat de, u la shu pynlut por ïa lade ha ki jingkhuslai ban ïoh kam, kumba u la thmu naduh ba u dang khynnah. Te ha kata ka por u Rilang u la pyrshang ban phone lem noh ïa ki paralok kiba u la ïa pule lang mynshuwa. Namar ba u la sngew lyngngang mynsiem palat ïa lade ba u shu shong sah ha shnong. U khlem poi pyrkhat bad mutdur ba un sah beit ha shnong. U bapli u Rilang u dang pyrkhat ba ynda u la dep ka jingpule baroh, un sah noh jngai na la shnong ban trei la ki kam ki jam, ban ïoh ban pynrah ka pisa, ka jingdonkam ban pyndap ha ïing ha sem na ka bynta i mei i pa. Hynrei ka long pat de da khongpong, kumta u Rilang u kwah ban kylli lem na ki paralok ki long kumno. Te u la kylli ïa ki, la ki la ïoh kam ne em, bad ynda u la ïoh ban kren ïa kita ki paralok ruh, kiba bun hi ki la don ha la ka kam ka kam. Don kiba trei sha sor, don kiba trei shabar jong ka jylla, don ruh kiba trei shabar jong ka ri la jong. Te sa tang ma u hi marwei ba dang shong sah ha ïing. Kumta u la nang khuslai shuh shuh. Miet step miet sngi haduh ba ki kmie ki kpa ruh ki la lynga mynsiem lang na ka bynta jong u. Namar ba ma ki ruh kim shym la khmih lynti ba un long kumne, ba un shong ha ïing kumne. Namar ba ki la ïohi hi ïa ka jingtrei shitom jong u naduh ba u dang khynnah. Kumta ma ki ruh kum ki kmie ki kpa ki lung ka mynsiem ban ïohi ba u khun jong ki um donkam donjam kumba u la angnud naduh ba u dang khynnah ba un trei. Te u kpa haba u peit ïa la u khun u sngew myllung. Namar ba u la trei shitom ban pule, hynrei um shym la ïoh kam. Kumta ban pynkmen ïa uta u khun, uta u kpa jong u Rilang u la trei shitom noh ïa lade ban bylla. Wat la ka jingïoh kaba khyndiat ruh uta u kpa u ïaleh ban pyndap pynbiang ïa ka ïing ka sem kat kaba la ei la i bor lade, khnang ba uta u khun un ym khuslai palat na ka bynta ka jingduk ha ïing. Katba ka kmie pat de ka rep ka riang katba la ei tang ban ïoh ïa serdep lang ïa ki jingdonkam ka ïing ka sem. Namar ma ki baroh arngut shi kmie shi kpa kim kwah ba ki khun kin khuslai. Kumta ki ïaleh ban trei shitom hi da lade tang ba uta u khun pat de, namar ba u dei u khun uba don ka jingmut jingpyrkhat kaba biang, te um lah khlem da sngewsih ban ïohi lei ïa la ki kmie ki kpa ba kin trei shitom kumta. Te man ka miet ynda kiwei ki la thiah. Hynrei u Rilang pat de marwei marwei u shong khuslai ha la i jingthiah ban peit ïa kiwei ba ki la post ha ki status jong ki ïa ka first salary, nangta de new job bad kumta ter ter. Te kane ka la pynkyndeh ïa ka mynsiem jong u Rilang. U Rilang ha kata ka por u kylli ïa lade, u ong, hato nga la jied bakla mo ïa lade mynshuwa ba ngan pule bha? Bad hato nga la bakla mo ba ngan trei shitom ban pule kot mynshuwa haduh katto? Mynta pat de ki paralok ki bym ju minot ha ka por kaba ngi dang pule, hynrei ki la don pat de la ka kam ka jam. Ma nga pat uba nga trei shitom naduh dang rit, mynta nga hap ban shu shong kumne ha ïing. Ka mut kaei kaba nga trei shitom ka la shu sep ei noh mynta khlem ïoh jingmyntoi shuh. Te u Rilang u la stress bha ha kata ka por namar ba um shym la hun ban ïohi ba ka ïing ka sem jong u kin duk sah bad ba um hun hi ruh ban ïohi ba ki kmie ki kpa jong u kin trei shitom sah. Te u la shu pyrkhat shi pyrkhat sah ha lade ïa kita ki jingkylli. U la kylli shi kylli sah ïa lade ba balei da kumne ka long. Te u Rilang katba u dang buh ïa kita ki jingkylli ha lade, u la sdang sa ban jaw ki ummat namar ba u sngew sangsot ïa la ka jingim. U ong ha lade ka mut ka jingïaroh kaba i mei i pa bad ki nonghikai ki ïaroh ha ka por ba nga dang pule kan shu kut noh tang kumne seh. Ka mut ka jingstad jong nga kan shu kut noh tang ha i jingïaroh keiñ. Te u Rilang katba u dang buh kita ki jingkylli ha lade, u da ïam artat namar um sngew lah pdiang ïa la ka jingim ban long kumta. Te ki por ki la nang ïaid, ki ummat jong u Rilang ki sdang ban treikam. Bad katba u Rilang u dang shong pyrkhat shi pyrkhat, ka wan ka kyntien hapoh jong u kaba ong, tang namar ba phi mad ïa ki jingeh, ka mut ba ka jingim jong phi kan kut noh hangta. Te kumta u Rilang u khih ka jingmut jingpyrkhat ha ki jingkyrmen. Bad ha kawei ka step u Rilang u la ïakynduh ïa uwei u rangbah uba la tymmen. Bad uta u rangbah u la ong ïa u Rilang, khun, balei phi khuslai katne katne tang na bynta kata ka kam? Phi te phi pyrkhat bieit bha mo Rilang? Nga dang pyrkhat ba phi dei ma phi uba stad, pynban phi dei uba bieit na kiba bieit tam mo Rilang. Te u Rilang u la lyngngoh ba uta u rangbah u wan ong kumta ïa u. Bad ha kata ka por u Rilang u kylli ïa uta u rangbah, u ong, "Balei ko mama phi ong kumta?" Te uta u rangbah u la pynshai ïa u Rilang. U ong, "Peit shane khun, wat la phim ïoh ïa ka kam kaba phi la angnud naduh dang khynnah ban trei, hynrei ka jingstad kaba phi don pat kam shym la jah noh na phi, kam shym la kynriah na phi. Te na kata ka daw pyrshang ban pyndonkam ïa kane ka jingstad kaba la shong sah hapoh jong phi. Ym tang ka kam sorkar kaba lah ban ai jah ai jhur ïa phi, hynrei lada ngi stad lei kum ma phi, ka dang lah ka kam la jong shibun te khun. Lada phin seng hi da la ka kam la jong, phin ym don jingkhuslai ei ei ruh em. Namar ka kam la jong yn ym don ba lah ban long boss ïa phi. Phi lah ban leh kat kaba phi sngewbit hi ka mynsiem lade. Phi lah ban rai kat ka mon lade haba phi mut ban leh ïa kano kano ka kam. Phim da donkam ban da pan jingbit na kiwei. Khie sdang noh mynta da ka kam la jong. Wat buh ïa lade ha ki jingkhuslai, Rilang. Katne U Blei u la ai ïa phi ka jingstad. Phin dang pynsep ei mo Rilang ïa ka da kaba phin khuslai kam sorkar kumne? Shi, phi te Rilang phi dang pyrkhat khynnah palat." Te katba une u rangbah u dang kren ïa kita ki kyntien, u Rilang u la poi sha ri jong ki jingphohsniew. Namar ba u la sngew dei eh ïa kaei kaba une u rangbah u pyni. Kumta naduh kata ka sngi, kita ki kyntien jong uta u rangbah ki la shong sah ha ka jingmut jingpyrkhat jong u Rilang. Bad u Rilang u la sdang ban buh noh sha kyndong ïa ki application kiba u shait leit apply kam man la ka por. Bad u sdang ban peit shuwa ïa ki jingdonkam hapoh ka shnong la jong. Naduh kata ka por u sdang ban ai ka jingïarap ïa ki khynnah pule ha shnong kiba donkam ïa ka jingïarap na u, namar ma u u dei u briew uba proh jabieng. U sdang ban thoh form online na ka bynta kito ki briew ki bym pat nang ïa ka internet. Te u Rilang u sdang ban ïoh pisa na kita ki jingtrei kiba rit ba ria. Wat la i jingmih iba rit ruh, hynrei ka mynsiem jong u pat ka la kmen, namar ba u la ïohi ïa ita i jingmih. Bad ba u khlem shong kli kti shuh kum mynshuwa, u la bun kam baroh baroh shi sngi. Te um da don por shuh ban khuslai kum ha ki por kiba la dep. Namar ba ka shnong ka thaw ruh ki ïaroh bha ïa u. Namar ma u u long u briew uba sngewrit bha. Sa ba u long ruh u briew uba stad. Te ma ki ruh ki sngewsuk ïa ka jingdon jong u ban ïarap ha ki jingeh jong ki nongshong shnong baroh. Namar ba dang duna bha kiba stad bad shemphang kum ma u. Na kata ka daw ki sngewnguh shisha ïa ka jingdon jong u Rilang ha ka shnong jong ki. Namar ha ka jaka ba kin leit phah leh ïa ki jingdonkam jong ki kham pajih na shnong, te ki la ïoh noh ban leh hapoh ka shnong la jong. Te ka la pynsuk shibun kein ïa ki. Lyngba ka jingïarap jong u Rilang, ki la ïoh ban leh baroh ki jingdonkam tang hapoh ka shnong la jong. Te naduh kata ka por u Rilang u pyrkhat ha lade ba pleng ki jingeh ki dei tang ki jinghikai ïa ka jingim jong ngi. Lada ngi pyrkhat bad puson bha kaei kaba ngi thnum, ngi la bakla. Namar mynta nga sngewthuh ba lyngba kine ki jingeh ki ai jingstad ïa nga haduh katne. Bad u ong ruh ba ka jingïaishah ka wanrah shisha ïa ka jingjop ha ka jingim. U sdang ban pynwandur ïa baroh ki jingeh kiba u mad ha kata ka por. Bad naduh kata ka khyllipmat u Rilang u sdang ban im noh ka jingim kaba thymmai. Naduh kata ka por u Rilang u sdang ruh ban sngewthuh ba pleng ka jingim jong ngi ki briew kam shym la ïaid katkum ka por jong ngi. Hynrei ka ïaid katkum ka por kaba U Blei hi u la plan. Ka jingbym ïoh kam jong u Rilang ka hikai ïa u ba un sngewthuh ba ym tang ka kam sorkar kaba lah ban ai jingsuk ïa u briew. Hynrei ka kam kaba rit ba ria ruh ka lah ban pynkmen shibun shah ban ïa ka kam sorkar. Kane ka jingïathuhkhana kam thew tang ïa u Rilang marwei. Hynrei ka thew lang ïa baroh ki para samla kiba dang wad ka kam ka jam, ba ngin sdang ban seng hi da ki kam lade. Wat la i long iba rit katno katno ruh, in sa kyrsoi hi suki suki ban ba ngin ap sah ïa ka kam sorkar. Kan shu pynsep ei kai tang ïa ka por ka jong ngi. Ngin sdang ban ïeng ha la ki jong ki kjat ban lait na ka tuh ka thiam bad na ki jingmut jingpyrkhat kiba pynkhuslai ïa ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. Khublei shibun.